Nyngkong eh, to ngin peit kaei ka bym dei shaphang ka Christmas. What is Christmas not about? Kaba nyngkong, ka Christmas kam dei shaphang ka jingïoh ïakynduh shi ïing shi sem. Wat la ka long kaba bha eh ban ïoh ïakynduh shi ïing shi sem. Kaba ar, ka Christmas kam dei shaphang ka jingpynriam itynnad ïa la ki ïing ki sem. Bad kaba lai, ka Christmas kam dei shaphang u Santa Claus bad ki reindeer. Ka Christmas ka dei shaphang u Jisu Khrist bad shaphang jong u marwei. Ka jingkynmaw don burom ïa ka jingwan long briew jong u sha kane ka sla pyrthei. Lehse don kiba kylli, uei une u Jisu? Balei u long kongsan haduh katne katne ba la jan baroh ka pyrthei ka tip shaphang jong u? Bad wat ïa ka rukom kheiñ snem ruh lane ka kalendar la pynkylla namar jong u, kata na BC sha AD. Bad balei ki Khristan ki mane ïa u? La kha ïa u Jisu ha ka shnong kaba rit eh ha Bethlehem kaba ha Judia ha ka ri Israel. La kha ïa u ha ka ïing kaba duk. U trei kum u mistri dieng haduh ba un da dap 30 snem ka rta. Hadien kata kumba 3 snem u ïalap bad u hikai ïa ka khubor babha jong ka jingim bymjukut. U Jisu um don ka ïing lajong, um don degree, um ju thoh kot, um ju leit jingleit palat 200 kilometer na ka jaka ba la kha ïa u. U khlem long u syiem jong kano kano ka hima hangne ha sla khyndew. Ki paralok jong u ki ïehnoh ïa u marwei ha ka jingshah shitom jong u. Uwei na ki u kyntait ruh ïa u. U Jisu u im hangne ha sla pyrthei tang 33 snem ka rta, ynda ki la pynïap noh ïa u da kaba sahnarphna hapdeng arngut ki nongtuh, kaba long ka rukom pynïap ibeiñ jong ki shipai Roman. Hadien ka jingïap jong u, la tep ïa u ha ka jaka tep jong uwei pat u briew. Um don la ka jong ka jaka tep. Hynrei wat la katta ruh, ka kalendar ka la kylla namar jong u. Ki briew ha kylleng ka pyrthei ki ïakren shaphang jong u. Ki nongthoh kot bad ki historian ba paw ka pyrthei ki thoh shaphang jong u. Mynta la palat 2000 snem hadien ka jingïap jong u, ka pyrthei ka dang ïai kren shaphang jong u. Hooid, don kiba isih ïa u, bad don ruh kiba ïeit bad kiba mane ïa u. Kita kiba isih ïa u ki la pynïap ïa u. Bad ruh haduh kine ki sngi kiba mynta, ki dang don kiba isih bad kiba kren beiñ ïa u. Hooid, u la ïathuh lypa shaphang kata, ba ka pyrthei kan isih ïa u, namar ba u kren pyrshah ïa ki kam sniew bad kam pop jong ka. Uei u Jisu? Ngi tip katkum ka history, u Jisu u long u briew uba la kha ha Bethlehem, Judia, bad u heh u san ha Nazareth kaba ha Israel. Ka ktien U Blei ka ïathuh ïa ngi ba u Jisu u long shisha u briew. U im ryngkat bad kiba pop, u thngan, u sliang, u samthiah, u ïeit, u isynei, u ïam haba u ïap u paralok jong u, bad u bitar haba ki briew ki pyndonkam bakla ïa ka ïing mane Blei. Hooid, u Jisu u don lut ïa ka jinglong briew kumba ngi ngi long. Hynrei ka ktien U Blei ka ïathuh ïa ngi ba u Jisu u long palat ban ïa ka jinglong briew. He is more than just human. U long uba khlem pop. Hooid, u la mad ki jingpynshoi kumba ngi ruh ngi mad, hynrei u khlem ngop ha ki jingpynshoi jong u bymman. U la jop ïa ki jingpynshoi bad ki jingïaleh ha ka jingim jong u baroh. Hooid, u la long shisha u briew, hynrei u la pyni ruh ba u long palat ïa ka jinglong briew. U kam ba u dei u khun marwei jong U Blei, uba shong ha ka kti kamon U Blei U Kpa. U kam ruh ba ha shuwa jong u Abraham u long. U Jisu u long U Blei. Ka ktien U Blei ka ïathuh ïa ngi ba naduh ba sdang jong kane ka pyrthei, u Jisu u la don lypa, bad u la don ha bneng bad U Blei, bad u la long ruh U Blei. Bad lyngba jong u la thaw ïa kane ka pyrthei bad ïa kiei kiei baroh. La ïathuh lypa ruh da U Blei ha ka kitab u prophet Isaiah, kaba la thoh kumba 700 snem ei ei ha shuwa u Khrist, ba ka theisotti kan pun khun, bad yn khot kyrteng ïa uta u khun jong ka u Immanuel, kaba mut U Blei lem bad ngi. Ha Isaïah lynnong kaba 9 dkhot ba 6, ïa u khun la kha ha ngi bad un long u nongsynshar jong ngi. Yn khot ïa u, u nongsyllok baphylla, U Blei bakhraw bor, u Kpa bymjukut, u Syiem ka jingsuk. Lehse phi ong, ngam ngeit bad ngam shaniah ïa ka jingïathuh jong ka Baibl. Lada phim shaniah ïa ka Baibl, balei phim shaniah ïa ka? Don ka video ha kane ka channel kaba la ai kyrteng, Saw tylli ki mat balei ngi shaniah ïa ka Baibl. Peit ïa kato ka video lada phi artatien ïa ka Baibl. To ngin phai biang ka jingïakren shaphang u Jisu. Ka ktien U Blei ka ïathuh ïa ngi ba u Jisu u leh shibun ki kam phylla. U pynpeit ïa kiba matlah, u pynkoit ïa kiba pang ñiangthohlieh, kiba pang ïap shiliang, kiba pang mih snam, u pynkoit ïa kiba anna, u pynim pat ïa kiba la ïap, u don bor halor ka mariang, u don bor halor ki ksuid, u tip ïa ki jingmut jingpyrkhat bad jingthmu jong ki briew, u tip ruh ïa kiei kiei ki ban jia, bad ruh u map ïa ki pop jong ki briew. Ha ka jingshisha dei tang U Blei ba lah ban map ïa ki pop. U Jisu namar ba u long U Blei ha ka doh, u don ka bor ban map ïa ki pop. Hooid, u Jisu u long shisha u briew, bad ruh u long shisha U Blei. Kumba ka ktien U Blei ka la ong ha Ïoannis lynnong ba nyngkong dkhot ba 14, u Jisu u la long na bymjukut, u la wan ha ka doh, bad u la im hapdeng ki briew. U Jisu um shym la long tang u nonghikai ne u briew babha. Um shym la long tang u nongleh kam phylla. Um shym la long tang u prophet. Hynrei u long u Immanuel, kaba mut U Blei lem bad ngi. Ym ju don u briew hangne ha sla khyndew uba kren bad hikai kumba u Jisu u hikai. U Jisu u hikai ryngkat ka jingdon bor da lade. He spoke with authority. U Jisu u hikai ban ïeit ïa ki nongshun jong ngi, ban kyrkhu ïa kiba tim ïa ngi, ban leh bha ïa kiba shun ïa ngi, bad ban duwai ruh ïa kiba leh sniew bad leh beiñ ïa ngi. U hikai ba ngi dei ban map ïa kiwei kumba ïa ngi la map, ba ngi dei ban leh ïa kiwei kumba ngi ruh ngi mon ïa ki ban leh ïa ngi. Bad kane ka long ka golden rule kaba ki pagan lane kita ki bym ngeit ha u Jisu ruh ki sngewtynnat bad ki mynjur ïa kane ka rule. U Jisu u hikai ruh ba ki jingthmu ka dohnud bad ki jingmut jingpyrkhat jong ngi ki long kiba ngi dei ban peit ngor. Namar U Blei un bishar ym tang ïa ki jingleh kiba shabar, hynrei haduh ki jingthmu ka dohnud bad ki jingmut jingpyrkhat jong ngi ruh. U ong ba lada ngi peit da ka jingkwah brai, ngi la long kiba klim. Lada ngi bitar khlem nia, ngi la long kiba pynïap briew. U Syiem David ruh u ong, ha khmih la thaw ïa nga ha ka jingbymhok, bad ha ka pop ka kmie jong nga ka la pun ïa nga. U Jisu u ong, naba na ka dohnud ki mih ki jingmut bymman, kaba pynïap, kaba klim, kaba ïakai kynthei, kaba tuh, kaba sakhi lamler, bad kaba kren beiñ. Baroh ki jingleh sniew ki mih na ka dohnud. Namar kata ka daw u Jisu u ong, donkam ïa u briew ban ïoh ïa ka jingkha pat da u Mynsiem Bakhuid U Blei, khnang ba un long u jingthaw bathymmai, uba ka dohnud jong u kan long kaba ïeit ïa U Blei bad ïa ka hok baroh. Khlem ka jingkha pat, u briew un ym lah ban ïohi ïa ka hima U Blei. Namar ki jingleh pop bad ki jingryngkang jong ngi, ngi la dei hok ban ïoh ïa ka jingbitar U Blei. Hynrei U Blei u long uba isynei bad u pyrkhai ka jingïeit ïa ngi ki nongpop. U la phah ïa la u Khun ba marwei, u Jisu Khrist, ban wan sha kane ka sla pyrthei. U Jisu da ka mon lade hi u kiew sha u lum Kalbari. U bah ïa ka diengphna kaba khia, u shah sympat, u shah lehbeiñ, u shah shitom bad u shah ïap ka jingshah ïap kaba shyrkhei haduh katta katta halor ka diengphna na ka bynta jong ngi ki briew kiba pop, bad u mihpat ha ka sngi kaba lai. U Jisu u im, u ïap bad u mihpat na ka jingïap ban siewspah ïa ki pop jong ngi, khnang ba ngin ïoh ïa ka jingmap ei bad ka jingpynim ei jong U Blei lada ngi ngeit bad ngi shaniah ha u. Don uwei u nongtuh kali uba la shah kem ha ki pulit. Ki pulit ki la rah ïa u sha ka ïing bishar. Ynda la bishar ïa u ha ïing bishar da u nongbishar, la paw shynna ki sakhi sabut ba u la leh ïa kata ka kam sniew. Namar ka kam sniew kaba u la leh, uta u briew u la dei hok ban shah set patok. Hynrei ka don ka jamin lane ka kuna ba lada u lah ban siew ïa kata ka kuna, un lait noh. Hynrei uta u nongleh kam sniew um don pisa ban bah jamin da lade ïa lade. Bad kumta u la jaw ki ummat sngewsih. Hynrei ha kum kata ka por la wan rung uwei u briew uba uta u nongtuh um pat ithuh. Une u briew u ong ïa uta u nongleh kam sniew, "Nga isynei ïa me bad nga ïeit ïa me. Namar kata ka daw me wat khuslai. Ngan siew ma nga ïa kata ka kuna jong me, khnang ba men lait na kata ka jingshah pynsaja ha patok." Uta u nongleh kam sniew da ka jingkmen bad ka jingsngewnguh u pdiang, u ngeit bad u shaniah ïa uta u nongbah jamin jong u. Bad kumta kumta hi u la ïoh pdiang ïa kata ka jingsiewspah lane ka jingpyllait ïa u. U Jisu Khrist u leh thik kumne na ka bynta jong ngi. Ngi, ngi la leh sniew bad leh pop pyrshah ïa U Blei uba long u nongbishar ba bishar hok. Bad namar ka jingleh sniew jong ngi, ngi la dei hok ban ïoh ïa ka jingbitar U Blei. Hynrei katba ngi dang long kiba pop, U Jisu u la ïap na ka bynta jong ngi, bad kumta u la siewspah ïa ki pop jong ngi, khnang ba ngin lait na kata ka jingpynsaja kaba long ha dujok junom la junom. Bad ban ïoh pdiang ïa kane ka jingai sngewbha U Jisu Khrist, ngi hap ban ngeit ne shaniah ha u, kumba uta u nongtuh u hap ban ngeit ne shaniah ïa uta u nongbah jamin, khnang ba kata ka jingsiewspah kan lah ban long. Namar kata ka daw ngi donkam ïa U Jisu Khrist ha ka jingim jong ngi, namar u dei tang ma u uba la ïap bad mihpat na ka bynta jong ngi. Naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei, ba uno uno ruh uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ka jingim bymjukut. Lada phim pat ngeit ne shaniah ha U Jisu Khrist, lane lada phim pat ïoh pdiang ïa ka jingpynim ei U Blei, lane lada ïa phi ym pat kha da U Mynsiem Bakhuid U Blei, ka ktien U Blei ka ong, mynta ka sngi lada phi ïohsngew ïa ka ktien jong u, to wat pyneh ïa ki dohnud jong phi. U Jisu u ong ba ngi dei ban ngeit ha U Blei bad ruh ha u, naba u long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim dei. Yn ym don uban ïoh leit sha U Blei lait na U Jisu Khrist. U Jisu Khrist u long u Immanuel, U Blei lem bad ngi. U la wan sha sla pyrthei, u la im, u la ïap bad u la mihpat na ka jingïap, khnang ba un lah ban long u nongsiewspah bad u nongpynim. Ka Christmas ka long shaphang jong u bad tang shaphang jong u.